Sa sisian pat nagaliang jongi go Good News TV ni ai ku Blei ya pi baro ke bapet ya ke program ke jongi hakini ke step ha ke kyrteng ke jong nong penim jongi U Jisu Khrist ni ai ku Blei ya pi ya ke jing kershan lem ke jong pi mat kerpang ya ke jing yai bo ti ke jong pi ngi hau Blei lima ke jing duai ke jong pi bat lar vidon ke no ke jing don kam na ke ke jing duai nam ke jing selok wat nung klet ban fu ni Ki Counsellor jong ke Jingiaseng Kynthei K.J.P Synod Sepngi bat pila ban let ru ke counseling center ke jong ki ke badan rat samtia bat fin phone ru ya kini ki number ki bangela ai ya ke screen bat kumju ru ha ke description jong ke YouTube channel ke jongi bat nganget ba U Blei kerku ya pi leng ba kini ki jingpuson ki bangi ju wanlam shapi naga sngi naga ni Ka Ktien ke jong U Blei bat nganang Syiem bat pi ke ni ke tayo bat ngala perkhat ya ke pang ya ke bangi ni kren leng ba jong ke ni ke tayo ka long halor jong ka Jingaimynsiem lani encouragement kata kan long ke pang ya ke bangi ni pej ni selok bat ngine puson lyngkot lingba jong ni katayo halor jong ni kapang ka Jingaimynsiem lani encouragement bat kumta ka jingpuson ha ni kapor kat kum ni kapang kalong ye ka bangila ban Syiem na ka shiti sheki Hebru ka linong ka balai ka dekot ka bakat lai Hebru lai kat lai ki Kentien ki baong kumni Henry tu ya kentu paralok halakasngi baon om penne yanu ru napi daga jing syukor kebab Henry tu yakin tu paralok halagasngi ngasngau tenat ha kakot ba pareng kibu yakini ki Kentien encourage one another daily kapang yakabang ini pet kumangala ong lingma jong ni katayo kalong halor jong ke Jingaimynsiem ni encouragement ngi ma pleng jo kisngi kiba bun kira na pleng jo ke Jingaimynsiem kamtam kum bangila dep menyepet ya kapang aling ba jong ni katayo ke balik no ha pleng jong ki jing lani ki jingele jong ke jingim life struggles but ngi smong thu ba ke jingim jongi ke jingim ke badap ki jingele ke jingim ke badap ki jinge ke bangi don kam ye ke Jingaimynsiem gi don kam ye ke encouragement but kena mengilak banyak japrang ha ke jingat denti ke jingim ke jongi ngi em apreng jogi sngi ke bagi babon nangi ngi don apreng jogi Jingaimynsiem but kum ta kalong ke don kam hadu kata-kata bangin ye yo ilam ye ke bakum kita but bangin ya raplem ban mynsiem iwei pat Haka daily bread jong ka khandai turik ujemang jong ka snam arajar khat pra kaya thu ya ka jinget thu khana syapang ki arngut si parlok u Richard bat u Kevin kini baru arngut kidei ki brio ki baju kiu ya kitu ki kynja mau lani ki mau ki baki ong ngilak ban ong Ka Ktien pareng ki rock climbers but kini baru arngut teng ki jelet hitang arngut bat ki jia practice ban kiu ya kita ki mau siang bat ki mau ki behe bat ki jia kiu ya kita ki mau Richard bat Kevin hakawai ka sngi kat ba Richard udang kiu yo tau mau behe ba kat ba Kevin udang up hatrai jong tau mau anala pai shiteng jong tau mau Richard ulaong yu Kevin uang Kevin ngamla syu ban kiu ngan hiarno sepo namar kikti jonga kila knyu bat ngamla syu ya ka ban kiu artet syatei syakli u Kevin u bapet nang tinapo ula yu I ba Richard ula jan poi artat stang kindiat ula jan poi hakliar jong tau mau bat kumta ula mynsiem yu Richard uang pila jan poi artat sakindiat balai bapin ino stang kendiat pila poya clear jong tu mau balai bapin eno bat kalong ke bapla bau Richard lingba kata ke jingkren ke jong Kevin ula yok mynsiem bat ula la ban kiu ban pendep ya ke jingkiu ke jong u yau tau mau bat Richard adien bau la poi ha clear jong tau mau bat adien bau la pendep ya kata ke jingkiu ke jong u yau tau mau ula ong ya kini ki Kentien uang I was able to complete because of my friends' encouragement. Ngalala man pendep namar ke Jingaimynsiem
ka jong parlok jonga. Habang ipuli syapang ka balang ka beningkong, lani kata ke early church, ki parabanget ki balong ki nongbut ki jong U Jisu Khrist, ki mynsiem iwei pat, kumno ba kinangla ban im ka jingim ka ba yadei biang bat ka man ka jong Blei. Ki mynsiem iwei pat, kenang ba kinangla ban yai but U Jisu ha ka jingim ka jong ki ka ba manla ka sngi. Namar ki sngo tu bahaga tu ka por ha ba ki but U Jisu. Balani ban long ki nong but ki jong Jisu Khrist kam de ka besuk ki ban mat ye shibun ki jinge. Bat kumta ka balang ka beningkong hi ki mynsiem iwei pat. Kumno ba kila ban yai but U Jisu ha ka jingim jong ki ka ba manla ka sngi. Nang ta shu haba ki yo i ba ki don na pleng jo ki parabanget ki bala don na pleng jong ka jingle sting. Ha ka ba shakri U Blei ka jingle sting ha ka ban ha ka eke ka ba Jingaimynsiem ki elek. Bat ki elek ban mynsiem ye ki ba kum gitaru. Ba ki nam sentut no na ka jinget ka jong ki. Ni puli syapang ki parabanget jong ke balang ka beningkong. Baki im mabreng jo ki sngi ke besnio henry ki mynsiem iwei pat. Kumno baki la ban im ke jingim ka bakut. Ong ka shiti ka beningkong upol ki Thessaloni ha kalinong ka basau ka dekat ka beningkong kini ki parabanget ha Thessaloni. Wala ki im mabreng jo ki jingpuson ki babon ki jing snio ki babon ki bakir saudong yaki. Henry ki mynsiem paramaki. Kumno baki la ban im ke jingim ka bakut. Kibanget ki mynsiem iwei pat. Kumba U Blei ru ukwa yaki bakin le kumta. Kumba la tho haka kitab ki kam ki apostle ke nong ka katlai ka dekat ka katsan. Baki parabanget ki imsngi haka banya mynsiem iwei pat. Haka ni ka shiti ki Hebru kalenong ka balai ka dekat ka katlai. Unong tho ya ka ni ka shiti ukentu yaki parabanget. Bagi day banyak kentu paralok hi. But ngasngong tenat kung malabu ke NIV, ke New International Version, kong encourage one another daily. Kamu mendetang ban yai kentu yai mynsiem. Yai mynsiem iwei pat manla ke sngi. But kata ka ni ka jing kentu ka jong uniu nong tho ya ka ni ka shiti ki Hebru ya ki banget. Bagi day ya ka ban mynsiem. Iwei pat bat kata ke Jingaimynsiem ka di ban long ban la kesngi. Ngitip ya ka ni ka shiti ki Hebru. Bat aba ong ka shiti ki Hebru ka di ka shiti ka bala tho ki Jew ki bala kala Kristan. Lani ki Jewish Christian. Bat kini ki Jewish Christian lani kita ki Kristan Jew. Ki mat ya ka jing syak pensitom ka balong arsya. Haba kila long Kristan kabaningkong ki mat ya kajing syak pensitom ben na ki para Jew ki baranget hakan yam rim jong ki katakan yam Judaism. Kaba arpat ki syak pensitom haki sipai lani haka himarom. Bat kumta kajing syak pensitom kajong kini ki Kristan Jew. Haka bala tho ya kani ka shiti ki Hebru kalong arsya banya ka ba ki weipat ki syak ya kata ke jing syak pensitom haba kilong kinong bot bat ki banget au Jisu Khrist. Bat kumta kalong ka don kam bakin ya mynsiem iwei pat. Bakin ya next cam haga jinget haga baki kilanget. Bat kumta ka niru kalong ka jingkot yang niru. Bangi day banya mynsiem lem iwei pat. Ngilak ban long kelang bangilak ban long kinong bot ki basisha ki jong U Jisu Khrist. Ki para banget bayit. Ki para mynsiem ki bakodor. Kalong gabadan kam yang ngiru. Bagi ni mynsiem iwei pat. Ngi ma pleng jugi sngi ki ba ngi ma pleng jugi sngi ki bagi babon ki nok mynsiem namar ki jingele ki bagi kendu aga jingim. Henry kalong gabadan kam yang ngi. Para banget. Kalong gabadan kam yang ngi kum ki banget. Bagi ni mynsiem iwei pat. Bagi ni ilam ya kitu ki ba nok mynsiem ngi ni ilam mi kitu ki ba do jingkermel ngi ni ilam mi kitu ki mynsiem ki ba kodor ki ba na pleng juga jing nok mynsiem bat kadon kam yang ngi bangin mynsiem lem ya ki bakum kita. Bagi ni mynsiem iwei pat man la kesngi. Tungin pendam U Blei ha ka jing duai. U Blei buk pa jong i babneng
Ka jingo ka buram bat ka jingero ngi ai tang shame. Melong U Blei hok ban yo ya ka jingero bat ya ka jing pendan buram ka jong ngi. Ngi ai ngu ya metrai ba menadon kat bat ngi lingba jong ka ni ka tayo ka balik no. Bat ngi ai ngu ya metrai ba ngi lala ban beteng pat ya gini ki jingpuson na gini Ka Ktien ka jong mi lingba ka ni ka tayo. Bat nga kerpat ya mea try ba menisnei ban long ringkat lembat ngi ka jinga lenti ka jongi. Hapdeng ju ki babon ki jing bat ki jingele aga jingim. Hapdeng ju ki babon ki mat tangi ki jingele bat ki jinge aga jinga lenti ka jingim jongki. Iarap yang ngi kum ki banget. Bangila ban long ka Jingaimynsiem iwei pat manla ka sngi manla ka por manla ka klimat jong ka jingim ka jongi knang mangila ban yai ne bat me wala pring ki jinge ki babon ki bangi di banyak lingba ya lam ngi lingba jong ka ni ka sngi knang ki barok ki bangi ban pendap apo jongka ai ki long ki ba pediang gun hakmat ka kat ka jingi snei ka jomi sngo ya ka bango ka jongi na ba ka kyrteng ka jomi U Jisu ngi dwai amen. To Blei kur khu yang ngi lingba ini jingpuson na ka Ka Ktien ka jong U Blei na ka benta ka buram jong U amen.